Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng henyo trap Achik National Movement mentakesengi ka artrik unok pra arjar arpulai kalapen bena pakalayo ye ka jubab lingba ka shithi na ka ministry jong katanat ki kampoing ka sarkar India haka henyo trik unaiwing arjar arpulai halor ka jing dawa pentrai kam ne ka inline permit hapo ka jalami halia ka jing itho bat penrung ye ka ketien khasi bat garo hapo ka kernet ka bapra bat ruban penbet yupo usam hapadeng ka jalami halia bat ka jela Assam. Haga shithi na kaliang ka sarkar pedeng ka sngoto ye ka jingdon kam ban itho bat ban penrung ye ka ketin khasi bat garo hapo ka kernet ka bapra namar kumbal yo imenta hapo ka ri ka jingmi jong ki jat ketin bapher kala nang roy bat kamlong ka basuk ban sukin thup hinroy ye ka ni ka mat andang ha ban pej bat bishar banya bin pa bin na kaliang ka HNM kala dawaru na ka sarkar pedeng ban thau ka boundary commission na ka benta ban khmi halor ka jinge penbet po. Shisho na kaliang ka Ministry of Home Affairs kala pentip. Baya ka ni ka bentala de ban pa na ka jing to siya ka Central State Division. Kabakmi ka jing penbet po. Banle ka badan kam halor po usam jong ki jilla hapo ka thain siya taylam mingi. Ka HNM kala ongru baha ka bayday bat ka jing dawa ban pentre kam niya ka ILP na kaliang ka sarkar pedeng ka klem ong AA ni aikitin siya ka seng. Lamba jong ni ka no phai ka bangilayo ay ban penlom ya ka ni ka executive committee jong ka central body but ngilio ban shimru ikirai hakni ka jingalang ka jongi kirai ban kong kadai hagwede bat ka city one na ka Ministry of Home Affairs jong ka central government of India but hagwede ban ngi city Nilashania hau President Brangba jong kaseng balam perangkat pani bau uns ai ya kajing percaya. Bat karai baar laikut ban penkha baru ban pentmai ya ki komiti. Ki komiti ke bang ilayo ban penkha tmai mata kasni. Kidi arteli bat kita kelong ka Information and Technology Cell bat kumjur kabar kadiga disciplinary committee. Nalor ki committee ki bang layo ya kaban ki bala thau munchwa kita gidi ka land protection cell ta gidi ki nanta ka employment cell nanta ka anti influx operation cell but ka finance committee kita di committee ki ba la da thau bala dam madu ki or ki ba munchwa jadi kini ki arteli ki Information and Technology bar ke disciplinary committee ngilio ban penkha mentang kesni ka rai ba live de kandi kadi ka isu ke ba kam kerpang bat kumabletive ba kaseng HNM ka jushimni ni isu kum ka top priority issue bat kita kadi habdi bat ka interstate issue ya kabangi la yo i lamba jongki kut khobor bat kumjuro it khot jongi hangthi po western boy kelio ban le jingo bat ban sakhi habre bat ka jing pentrei bi an jong ka sorgar asam ya ka surok hangthi po bakla pra nilai kut bat ka simro garai ban nakleng jong ka HNM Sindrabudi in ai por ya ka sarkar jala lembau ucaman jongga regional committee ucaman uba dei ban pek ya ka jinge ban pek put hangti po riboy ba udei ban tuklar mardor bat ban pensange ya ka ni ka jingtei bian jong ka sarkar Assam hapo upo usam jong ka Meghalaya bat nilai por shiposngi bat lada nagleng jong sarkar kam shimkhya ngim banse bangi hab ban peni daki kam lada kalong daga kam bi an lada kalong daki kam kibad don an ta kadi ka deadline nagleng jongi kinalam jong central body bat haju por min sayo ro lamba jong digi khandiat sni in siyo ban lum
banlang ya ki noilam jong ka hima nong spung sim ki dekot jong ka hima nong spung sim ship bangindon ka join meeting bat ngi ki dekot jong ka sendraburi bat kumjuru ki dekot jong ka western riboy bani kren bani player ban mani tai halor kani ki jing persang ba ka jing yai persang jong ka Sorkar Sam ban wan ban tampur tamjat hapo put sam jongka jela ka jumi habri bat ka strength jongka CC milio ban pantmairu ban reshuffle ki post bat kumbalong haki snam ki bala debaro ba ka HDM ka don ya kata ka kumbala pudak ha constitution jongka seng ba kit khot jong ki gi president secretary jong ki district ki circle ki lade rupa ki khot jongka CC remta ka sengi le yo bat sim kata ka rai bat kata kalong ba kanumlong shu kumta and rei ki khot jongka ka strength jong CC ka de ban long tang hapo arpusangot bat ki khot jong kemud ngamud barong ki dekat jong ke CC ki president secretary jong ki district kindai ki dekat jong ke CC and om desho ki president secretary jong ka circle kinlo ki dekat jong ke CC ngila penduna namar ngi sungok tho ba ban penklan bat kumbakalong ba naglem jong ka seng kalsdam manroy kat nang mi kisingi ba ipo bat kumta nakamta ban penklan yesen bat kumjo ban pentulun syahmat bat kham syapran yaki kam jo sen kali shimi kani garai ban reduce ya ka strength jong si bakata golong tangapo arpusangon one naka skorpreng leng baga MHA nomor baha kini ki sngi badat ni trio badat kila bon ginong pun sengal adai lagi department ko prepare buat kumjuru na wat na ka sokar dong jala wat na piro ki press don ki press no po ki press pareng gila pun sengal adai lakan sai ki ba yang yo tamanga re kaseng yang sepentip mentak sini te nak liang jonga kumu prince serang ba hadin ba ngalayo ban pule shwa khamat jongki pranoyalam ki presiden ki secretary nagi district prepare ha bedai batka jubab jongka sorkar preng lembaga ministry of home affairs syagari berkait reo lembaga seng H&M hadin ba pila yoi ba ha kini ki banai udang sudap kaseng H&M College Delhi nak benta ban dawa yaki lai teliki mat kita kongsan jong kari bat kita dure. Jika seng H&M benta kesni kala khot dia ka jingelang jong ka executive committee banikan halor ka jubab jong ka sorkar preng lembaga MHA ya ki dorkas kiba kaseng kala ai hau bunai risau bat penbot daga jeki syong plan mengor hajantar mentar hanong ba dalhi hakalai trik nombombar jong sunam arjar pulai ha ki dorkas kiba kaseng kala ai sya ka sorkar pedeng kenthop ya ka presiden jong India Prime Minister of India, Home Minister of India, but syaki armut ki cabinet minister kita kilong Kiren Rijiju but Sar Bananda Snowal. Kajingla jeki keseng syadalhi kalong halor ki laitali ki mat ki jura ki bakta ya gejala but ya gejat penreo. Keseng lakan syai ba ka ai ke cingkersan ya ke jingrai jong ke jing dorbar kau an ke jala ke bala sim ha ka arpnyo tarik nai nalur
jong usnam ar hajar khatpra ban penrung ya ka tin khasi ha kernget ka bapra jong karis tisnshal ka India bat karai ban pentrekam ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lane ka ILP kabala pediang po ka jindor bar ha khat khandai tarik jong unopra usnam ar hajar apau an khat khandai kawai ka panggalong hor ka jinge pen put preng ka Assam bat ka Meghalaya kani ka kamput kadai kanong rim ka bakaseng ka yeng banyada ka khandau ka siap uput usam kadawa ba ka sorpreng kadai panthung ya ka boundary commission banyarap ya ki artli ki jela Meghalaya bat Assam kabai dang don menta hapreng ke jingekran penbepot namar klem don lang ke sarkar preng ke jingekran penbepot jong ki artli ki jela kan nomlong halor kita gilai teli ki mat ki baka seng kala det ban ai se ka sarkar preng leng ba ka trat kam po yeng lene ka MHA ka sarkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs kalap pha ya ka jubab syaka seng haka nyau tarik kalap pha ya ka jubab ka MHA syaka ribat di mreu lengba ka seng H&M haka nyau tarik jong bunai ba khatway jong usnam ar hajar arpau arpulai ya ka baka seng gedang yo pediang dangsen ya kene ka citi ha kene ka jubab jong ko sorpreng ha ka bedai bat ki mat jing dawa jong ka ribat ki benreu kalong ka jing dawa bat penrong ya tin khasi ha krek ba pra jong ka ri secar ka India ka jubab ka baka seng kala yo pediang ka jing tho naka sarkar pedeng lengba ka MHA kala kansyai baka sarkar India ka suthu ya ka jing snow bat ka jingdon kam ban kenthop ya ka tin khasi bat kiwei ki tin ro ha ka khrngit ka bapra ka riti sensyar ka India ya kum kane ka jingkelpat hab ban pediang da ka ba shim ya ka jingsngau bat kiwei ki jun kam ki bami naka kata ka dai ka jubab bawan naka sarkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs syakari bat ka benreu lengba ka seng H&M katba ya ka matjing dawa ya ka Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 lane ILP kamsem la jubab syai kamsem ong hooj lane halor kene ka bentah kata kadai ka jubab ka baar ka ba ka MHA kala jubab syaka jala Meghalaya syaka ribat je benreu lengba ka seng H&M bat ka balai hak baidai bat ka jingdawa jong ka jaj benreu lengba ka H&M ban thau ya ka boundary committee o boundary commission ban ya penbepot habreng ka jala Meghalaya bat ka Assam naka tanat kam puyeng ka sorpreng lane ka MHA kala pentip syaka jaj benreu lane syaka seng lengba kane ka city lengba kane ka city artli ki city ki poi syaka jaj benreu haka nyau tarik bunai beladap menta usnam kini ki artli ki city ki ba ka sarkar pedeng lengba ka Ministry of Home Affairs kala pha syakari bajaj benreu lengba ka seng NCM ya ka ba kum ka seng H&M kala yo priang men haka nyau tarik jong ubunai November ar hajar arpau arpulai
ha bai dai bat kene ka jingdawa jong ka jat beril lengba jong ka seng H&M badai ban thau ya ka boundary commission kum kadak ban pen kloino ban penbaik ya uput usam batikna uput usam bapura nakaliang jong ka jong ka MHA kala pentit baya kene ke benta ya ka jingtho kala pha sya kata ka CS division kata kamut Central State Division kabaka sorkar preng kata ka division badai kmi ya ka jing penbaik pot omdei tang jong ke jela mekhlia brasam rei jong baro ki state dan ki jela ki bahap hapo jong ka dong setai lamingi jong kari India ka bak kat kum kene ke siti kala pha sya ka CS division bahkan le ia ka baton kam namar ka kani ka CS division ka hap hapo ka jingpek yaki kam pen baik pot pen baik sam tekni kidai ki lightly ki siti kidai ki lightly ki mat jindawa ki ba ka sorkar pedeng lengba ka MHA kala pha syakari berkecak penreu ti nama kata nakaliang jong ka seng H&M ka wene ki seng balang jong ka jait penreu jong ka jala meklia dang hagene ki benai gibaladap ngilawan syadalhi na banta ban tit jingkhang lene ban pensnow sekiskor jong ka sorkar preng syaka sekiskor jong ka MHA lengba sekiskor preng lengba ka HMA te nalian jong ka seng ka ai kubrek kerpang ya ka sorkar preng ka bala jubab ya ki jingdawa jong ka seng na benta ki jinon kam jong ka jala bat hak susu ka seng kala kansai ba kanom song klikti halal kita ki lightly ki jingdawa kan yai bodin ban pentikna ba kin poi syakathong jong ka jingjok bat nimla kum ka seng hi berkawai ban klem da ai kublai susu ya ka MHA kabala simkhia om tang ha jing ya kenduk bat gi lam seng te po nong ba doli henrei kane ka jing ai ka jubab jungki hadin tang sausni jong ka jing ki ka pen i sai kedar ba ka sorkar pedeng lengba ka MHA ka burom ya ka ri berkai penreu ka burom yang ki pajba jong ka jala makalia bat ka burom ya kine ki mat jingdawa jong ka penreu ya kine ki mat ki jura ya kine jungkam ke bakerki jong ka jat penreu bang ladai ban penlong ai no bat ke ladai ban implement no kum ka sorkar kemi ka badai ke kum kikam ki jongka reu bat siki nosus nong baik ke jongi jong ke jala mekhlia bat philaro ban sondor la ya kine ki siti kiba ka MHA lane ka sorpreng kala pha sha ka jaj ben reu lengba ka seng H&M phila ban reng lane ban shoni ne ki siti kiba ka MHA kala pha syakari bat ke benreu bat kene kalong kum kadak jong ke jing pensai bat ke jing penbena jong ka seng HANM CEC syaki patba jong ke jala me klia ya kene ka okom na ke ai ke bami na ka jing ye khi jong ke jak benreu hangte po nongba Delhi hangte po Delhi men ha ka laitrek jomnai November jong usnam arjar alpo arpulai bat ngi snober ai kublai kerpang ya ka jat benreu ya kita snong be jong jalam kalia badai le seleng ba ka jing kitbok yang ka jing duai ka jung ki kala penlong ya sukar India bahkan simkia bat bahkan jubab ya
kine ki mat ki jura ke ba kum kari bat ke jat benrio ketengkam kerke ha kene ke jela ke jini kat kum kene ka siti ke ba ka MHA ka pha sya ka jat benrio lang ba ka seng kalong kamdai bong ba dorkam ke jingpun snow kalong pi hangne ka kensai ba ka donkam ban kentup yak tin kasi bat iki wewe diktin hakir ba pra jong kati sensar kari India kum kini kijing kerpat lakan sai ba haban pedang kalong tik kum kini kijing pen snow jong ke jak benreu kini kijing pen snow jong ke H&M kini kijing tit jing khang jong ke H&M syaka sokar pedang kalong ba ka jubab kalong ba haban pedang ya kini kijing pen snow jong ke H&M ya kini mat ki jural nagi jingkwa jong tet pendreu kan kamdai ba ong ngi happen smo mangi seno rai kane ka kan sai ka MSA ka kan sai ba ki jing pen smo jongi ha ka lai tarik ki jing pen smo jongi ha ka san tarik jumlai risau bangi somet ya ki morondom syaki kenrem kendang jong skor India kalong ba hang ne ki tho sai ba haban priang ya kun ki jing pen smo kan lu ko por ai bre kham hangne kapor ki klem batai sai tenrei nengi na lan ko seng kumbang ilakan sai te po nong badali bangin nom song thach ngin song pikti kamot bingin up back ya ka next parliament ke ai ka baka next parliament ka declare na ka ai ka next parliament ka penpik penpau portai but chua ka taro kumbang ila yasmai kumbang ila yarai kumbang ilam bangi haban bodin ngi haban singkia bat ngi habro ban yakenro ya government of Meghalaya ba kapor dang don ban penjanai susu lese kelak bandon hang ne hatai ki jinduna habre bakting kesi namar balai nga ong kumta namar kum ka jing sempang bagi sutu jungi kum ilam ki don katto katne kebangi kum ki pajba ngidang snow confused dari sok luma namar ngirangi pai hak kini ki dark spell kasi paj ngan I for example don batho EAED don ru batho EAET ti kano ka padai pi ngi kwa ba kino susar jungi ki haban penbek ya kum kine ke kuat baik for example ying dorbar don batho dorbar DURBAR don ru batho DORBAR kamur kano ka badai pi ngang asmo ba kum kine ki ka sorkar bat khamtam naga head department juga nihu kin hapan simkhia ya kena pentas knang ba liok le si ba south post nem mensua pi kum ke penreu lang ba ka khasi auto society ni lawa hadu menta kam sem parlong an yo le se kum kine ki badang don hak jing bang abar penbet le se tina markata ka H&M nama ka polong don ke parlemen keempat sedang ngidakan tujur ngidakan pat jur ya kibor sorka kum juru kumbang ong mene wat ya ka head department hapo jung ko school ba ne hu ba kidai ban simkhia ya kine se kum kijing penbai kumbang ong mene EAET don batho dorbar DOR BAR kemud kano ka badai pingi kum kepajma ngi long confuse nilong klumar haduk mentang ngimpat tip te kadai kano ka badai bat ngek ya kano ka badai ba kano ka balai pi kum kita ki ka ba hadin ba kaseng ka sutu bang idom kam kum jadi reu ban happen back ya kine ki ba khoi kita ki khubor ki pasai ke ba nakaliang jong kaseng kumbang iju ken barbor ba kum ke benreu ke barik pai kum ki riulum ki barik pai
Giton kam ya ki an ki baklan ki banyada na kajing wan rong kutlap jung bandari. Bat menta ka sniru ngidang thung ya iba bawan nong sik kum ucharman jong ka anti influx operation cell. Ba kane ka sel kat hado bangim empat pelong an ya kane ka an ne ka state ne ka LP ka bakum di reung ni angnot kemut keleng baju ne ka anti influx operation cell ha ka jingelam jong babawan nong sik kumu chairman ni hab ban le batang ngileken mentan ka po ka committee bat namangi suthu bakum kirulum jong ka jelam eklia idun kam sibon kilat ani ki an ki panyada kerpang ingi kungbe leurit pat jing warung kun slap jong ki mendari le jong ki barjala sarne ka ri ka be ke jong